kami kaya kam don ya kanu ka protection lane ka jingada ban light na ka jingwan kertep jong ki bari ban wan sung sunong hapo meklaya nama ka meklaya ka don tang ka section lane ka district council bar ka district council kamla ban khanglat je ki bor bat ki ain ki ba klain jong ka sarkar indi hakba ki pat khasi kila don ki jinga ka je bat usnam bat ki pat dikha ki ba shong hakndailat bat hathem yomolo hakba kine ki jingji kila ya je na ka por shi ka por bat kala don ru ka jingshong ir ya ki pat khasi haba ki lech sha khandailat bat hathem yomolo te munta nga ajimut ya fi baro ki pat ba fi ban perkhat bha haba fi jit ki nom khma khnang ba fin light na ki jingjin jar hadina bud. Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello bro, kinong Christian jongka Jupiter Link YouTube channel te yang bun ki basai khot I di ba Jupiter bat ka kerteng ka bapura ka jonga ka dei Ferlison link do online te hakane ka video nga kwa ban pensai pat ba sapi haka bede bat kane ka MP election ka ban salong haka kat khnai tarik mentau bana April bat kane ka jimun sai ka jonga kam dei banga kan tho lane banga ben ya kanu ka political party nrengan krenbe cek jingsha namar kubala long hakini ki snem ki port bala letno bun na ki pajba khamtam ki besyong haki kaput jongka jala Meghalaya ban Assam kila syak pendek bat syak pentut haki bor jongka sorkar Assam hakba kila donru ki jinga usnam bat ki jing mensau ki jinga yap khamtam humukro hakba ki pulit Assam kila siat penyap ya ki pat khasi penar ki besyong ha mukro bat kila donru ki jinga kaji bat ki briu jongka jela Assam kum halang pi bat halap penga hakba ki briu jongka jela Assam kila wan pentut ya ki pat kasi pena ki basyong halang pi bat halap penga bat kane ka jingle jong ka sarkar Assam hakba ka jingsim sting jong ka sarkar Meghalaya kala penlong ya ki pat ba bakin shos ir hakba kila sangat ru ya ki jingmen saw bat ki jingya kumala ji hamukro hakini ki snem balada tema tapat ba ngan kren ru ya kamat hakabede bat ka jingya ka ji bat usnam haki jakasor kuma khandailat bat them yomolo hakaba ki khasi kila don ki jingya ka ji bat ki barjela ki basyong khandailat bat them yomolo hakaba kane ka jingya ka ji kala ya ji na ka por shi ka por hakaba ki pat khasi kila don ki jinga syok ya dad bat kit kha ki basyong hakini ki jaka mentangan kren ru ikama hakabede bat ka jingbom yo jongka ketin khasi bandrung hapo ka ichedo kumalalong hakini ki por ki bala letno la don iwe ikong iba pensai ba ki don ki ba khanglat ya ka ketin khasi jongi bakan rung hapo ka ichedo lane ban ithu no ya ketin khasi jongi kum ka ta ka ketin ba la ban ithu daga sarkar indi hakbang lala ban tho ban tar ban penan kam ya tin kasi jungi haki office bat haki wiki jaka jongka ri indi mentangan pen kenmau ri phi baro ki patba ya ka jingbom yo ya ka ILP hakbang la tram bat ngila dawa la bun snem bangin yo ya ka ILP nreh du mentaru ngimpat yo ya ka ILP bat ka jela Meghalaya ka jungi kampat long ka jela ka ba syong suk syong singan hakabede bar ka jingwan rung kertep jong ki barjela lane ki mender hakane ka ri khasi ke jongi bat kumjuru habaru ka wei ka jela Meghalaya mentangan kren ru khndiet ya ka CA ka CA ka dekaan ban penlong nong syong snong jong ka ri indi ya ki bari ki ba syong ha Pakistan Bangladesh bat Afghanistan ki bam dei ki muslim ndai ki ba dei na ka niam Hindu niam Persis niam Jains niam Buddhist bat Kristen kibala syal eben hakini kiri kum kari Pakistan kari Bangladesh bat kari Afghanistan teparlo ka don ka jingma ka bakrau la pen rekam ya ka CA hapo Meghalaya namar kumalong menta ka Meghalaya kam don ka protection namar kam don ya ka ILP
kami kaya kamdon ya kanu ka protection lane ka jingada ban light na ka jingwan kertep jong ki bari ban wansung sunong hapo meklaya nama ka meklaya ka don tang ka section lane ya ka district council bar ka district council kamla ban khanglat je ki bor bat ki ain ki ba klain jong ka sarkar indi tena ka takadaw gide ban kendit ben riuno menta habang ijit ki nomi khma gide ban pet je ki no ki nomi khma ki ba ai ka taka jingada yang ki pat khasi pena ki ba syong hapo jala meklaya namar kumbal long hakini ki snem ki balada nila mat sisa ya ki jingin ja ki jingsal eben bat ki jingsal e don bor haki bor jong ka sarkar asam bat kum juro haki bor jong ka sarkar meklaya hakba bunangi ki patba darangi penlong ya kino ki peace protest lane kini ki peace rally ki bor jong ka sarkar ki bom ki syo ini nrei ladangi penlong ya ka peace rally haka jingsha kimdai ban syo ban bom habangi penlong ya ka peace rally bangin race kino ki jinge lane ki problems tena kata kata habang jiti ki nong mikmat ni deban pece keno ka parti ka ba aisha ka jingada yang ki ripat khamtam yang ki khasi penar ka syong hapo jala meklaya te ngamkren ya ki garu namar ya ki garu ki don ki nong mikmat ki ba klan te ngakren betang ya ki khasi penar namar ki nong mikmat ki jongi ki turat bhala dangi pet hakine ki por ki snem ki bala debno kumjuru hadu menta te menta nga ajimut ya fi baro ki paj ba fi ban perkhat bha haba fi jiti ki nomi khma khnang ba fin light na ki jingin jar hadina bud namar kumbang li hakini ki snem ki balade ka agatha sama ka badai ka MP jongka garu kala kersan ya ka CAB ya ka mamta la pentrekam ya ka CAB sya ka CA te lada pentrekam sya ya ka CA hapo meklaya ka long ka jingma ka bakraw ni ki ripa namar kesa wan telep kini ki bari ki badai na ri Pakistan na Bangladesh bat na Afghanistan bat kin waru ki dikhar ki badai bet na kari India ro bat katno kalong ka bas ngau sangsot bat ka jing bom snganchu yangi lada wan kertep ki bari bat ki barjela hangne pu ri khasi jungi te habangi jeti kinong mi khmat mentangi deban pejbha ngimdai ban sujit kulma te tangkine ki jing ajimut ki jonga watla ki long ki jing ajimut ki baritru bat kumbangal ongi phimene bangam don kano ka jinga syak party lane ka jingkan tho bat ben ya kano ka political party nrenga krenbe cek jingsha bat saya pensiong nong rim hadalade kumno ban jeti ki nong mikma khna bangin lat na kino ki jingin ja bat ki jingle don bor bat ki jingsha le ben hakine ki por ki banwang te khule sibun parlo ya ki jing sngap ki jongpi bat ki jingsha skor jongpi lingba kane ka video tengin saya kenduk biang haki webat ki video khule sibun khule sya jarmu